UMA ka UDP naranikor badai UMDC ba Pius marwen lakam ba ka jingsyong shit kipat ba ek parti ka Voice of the People Party VPP ni ka parti pra ka judai nama ba kadang thamai nama bagi kemilti bakan le yagi jing angnut handai kan omlong ka basuk habakran hol kan ba Pius ong ba ka parti ka kadang thamai kipat ba ki mundur bakan a jing angnut jong ki handai undala job watang ha constituency ru kidon sibun ki jing kinjon kam jong pat ba ulah kentaj bagi pajba ken pai khmat sek parti pra nei ha ka jingsiam nyu ki pajba ki don ki jingsani ha ka UDP ulah ong ba wat menta ha ke HDC basun sia ka WPP ke belaya sia ka Snem pura ki MDC kim pat yo Skhim watang sinaya ro ban ai sia ki pajba kat ba mensua pat ki yo manus Snem uba Pius ong ba ka WPP ka Kular ki babun ki mat hendai onda grasyong ha ka bor ompat yo I ya kata ka Jingkylla la plat Snem tam ha ke HDC Pila I ba kanu ka parti no ha ka ba tang stang kmai hi ki pejba le se ki kermen ba ka jingwan jo ka parti thamai kan perkela sipun ba no ha ka sensar kadar ni sipun kata ka jing kmi lenti henrei enda pila job tang ako konsusiru ngatrai sibun ki jing ki jing don kam hapo ki konsusi mala konsusi ke ba ki don ndri pa piong ba ki pe ba ki pai khmat lesi syakata ka parti ke ba piong ndri hangai ke ba ngasyam nadu ki MDC election ba ki pe ba hi ki don kata ka jingshania ha ka jingyalam ke jungi berkhampam phila I ba hai ni ki alai Snem mo kata ka jing angnut jo pe ba ka jingkermen ba nda ki wan ha ka bor ba kin sale kunta to po ka state kim yo ka jing shan rei khampam ha ni ka Khadc autonomous district council ba kila yo ya ka majority ha ka jing shar ka joki but ha ka jing lek ke joki ru syaki pe ba kalong ba ndangi wan ha ka bor ngin pen kela pun ba kita ke Jingkylla pen wandor la ne bun ba kin pendo ek ta ki kam ki ba dei ben le ben bot ek ta ki jing ka ba kumbale ki isi ki ba rem andre ndala syong ha ka bor ka jingyalam ka jong ki pat ngampat de I ek ta ka Jingkylla mo kumba ki angnut ba monwan ma ki ta ka Jingkylla ka ba bun ba ngampat I hidup mata dagi pai lele khatam ki Skhim ba ki bani se yo ang te po district council kum ha ki isi ki barim ngi man lau Snem yo ki Skhim ba pher ndre matala Snem mo la Snem pura nuru ba bat ka isi ka BPP ha po ka district council ha po ka Khadc adu menta ngimpat yo ya ki Skhim ki ban ai sha ki konsulsi kum ba ki ai ki po